Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, para bangeit ba ïeit, ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka khubor ha kane ka por kaba kynta, kaba ngi wanrah ban sam hapdeng jong phi baroh kiba kloi ban pdiang, kiba sngewbang, kiba sngewthiang ban sngap, ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ju pyrkhat ne em ïa lade? Phi ju puson ne em ïa ka jingim ka jong phi? Kumno phin jubab ynda u la khot ïa phi ha ka jingbishar kaba khatduh? Ngi tip ïa lade bad ngi sngewthuh ruh. Ngi hap ïeng ha khmat U Trai bad yn bishar ïa nga, yn bishar ïa phi. Kumno phin jubab ynda u la khot da ka kyrteng ïa phi ki long kpa, da ka kyrteng ïa phi ki long kmie, da ka kyrteng ïa phi ko ki khun samla, ha ka jingbishar kaba khatduh? Ngi tip, ngi sngewthuh ruh ïa lade, baroh ngin poi ha ka jingbishar ha ka kti U Trai jong ngi, ha ka kti U Blei jong ngi, ha ka kti U Jisu uba na Nasaret. Un bishar ïa nga, un bishar ïa phi. Phi ju pyrkhat ne em? Phi ju puson ne em? Kumno phin jubab ha ka sngi kaba khatduh? Kane ka khubor ha kane ka por kaba kynta nga wanrah, kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi kiba thrang, kiba sliang, kiba ïeit ïa ka ktien jong U Blei. U Blei don ryngkat lem ïa bad phi na ka jaka kaba phi don. U Mynsiem Bakhuid U Blei un ïarap ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Nga ngeit haba phi ïohsngew kane ka khubor, phin don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, da ka jingïarap ka jong U Blei, da ka jingpynshait bor ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por kaba kynta. Shuwa ngin poi ïa kane ka khubor, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, da ka jingïeit ka jong U Trai jong ngi long Jisu Khrist. Nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong U Trai jong ngi long Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi ïa uwei pa uwei baroh ki khun ki jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai, kiba ïeit ïa U Trai, ki nongbud ki jong U Blei. Nga da ai khublei ïeit ïa phi ha kane ka por kaba kynta, ka bynta kaba ngin poi ka ban ïohsngew, ban shah shkor ïa ka khubor ka jong U Trai. Kumno phin jubab? Kumno phin ai ka jubab ynda u la khot ïa phi da ka kyrteng ha ka sngi jong ka jingbishar kaba khatduh? Para bangeit ba ïeit, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ka jingbishar kaba khatduh ka long kaba shyrkhei bad kaba i ma, bad kaba i trim, bad kaba i shyrkhei. Uba khraw halor kiba khraw, uba donbor halor kiba donbor baroh, u syiem halor ki syiem baroh, U Blei halor ki blei baroh. Phin ïohi jong kata ka sngi ka jingbishar kaba khatduh U Trai. Mynta to ngin ïa ïit ïa lade. Mynta to ngin ïa peit ïa lade. Mynta to ngin kylli ïa lade. Ynda u la khot ïa nga, ynda u la khot ïa phi, ynda u kylli jingkylli ïa nga, ynda u kylli jingkylli ïa phi, kumno phin ai ka jubab ha khmat jong u? Kumno ka jubab phin ai ha khmat U Trai ynda u la bishar ïa phi? Kynmaw, ko ki hynmen ki para, nga ong ïa phi ha kane ka por, ka por ka dang don ïa nga ïa phi, ka lad ka dang don ïa nga ïa phi, ka kabu ka dang don ïa ngi ba ngin leh ei ei na bynta U Trai kaba mynta, ba ngin shah shitom na ka bynta U Trai. La don Baibl hajan jong phi, phi lah ban shim ïa ka Baibl ka jong phi ban pule lang bad nga kane ka por kaba kynta. Ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga don ban pule hapdeng jong phi kane ka por kaba kynta. Shim bynta ban pule. Philippi, shi lynnong, ka dkhot kaba 29. Ki ktien kiba ong kumne. Naba ha phi la ai na ka bynta u Khrist, ym tang ban ngeit ha u, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta ka jong u. U Jisu u ong kumne, nga ïeit ïa phi, nga ïehnoh ka shuki syiem ka jong nga. U wan sha kane ka pyrthei, u bah ïa ka diengphna, u ai la ka jingim na bynta ka jong nga, bynta ka jong phi halor ka diengphna. U ïap na ka bynta ka jong nga. U shah shitom na ka bynta ka jong phi. Ka snam ba phi ïohi kaba plie na lum Kalbari, u ïeit ïa nga ïa phi. U ong kumne, nga la ai la ka jingim na ka bynta ka jong phi. Phi aïu phi ai ïa nga? Kine ki jingkylli u Jisu, kine ki jingong ka jong u Jisu, nga la dep ai ïa phi ïa la ka jong ka jingim ka jong nga. Nga ai na ka bynta ka jong phi, nga la ai sha phi, nga la ai ïa phi. Phi ba dei, kaei phi ai na ka bynta ka jong nga? Kumno ngin jubab ïa U Blei? Kumno ngin ong ïa U Trai? Kaei phi la ai ïa U Blei? Kylli lade, peit ïa lade. Ka Baibl ka ong kumne, naba ha phi la ai na ka bynta u Jisu Khrist. Ki jingdon, ki jingem ka jong u Jisu la ai lut, la ai lut ha kita ba ki dei ki jong u. Ka jingsuk ka jong u Jisu, ka bynta ka jong u Jisu, ka bynta jong ka jingsuk ka jong u, u la ai ïa phi. Ka bynta jong ka jingkmen ka jong u, u la ai ïa phi. Ka bynta jong kata ka burom ka jong u, u la ai ïa phi. Ka bynta jong kata ka hima ka jong u ruh, u ai ïa phi. Kata ka jingim ka jong u, kata ka jingim ka jong u, u la ai ïa phi, u la ai ïa nga. Kata ka jingim ka jong u, u la ai ïa phi te. U la ai. Ki jingdon, ki jingem ka jong u Jisu, u la ai lut ïa phi. Balei ba u Jisu u ai lut ïa ngi? Namar u Jisu u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. U ïeit theh mynsiem ïa phi, u ïeit theh mynsiem ïa nga. Naba ha phi, ha phi, ha phi la ai na ka bynta u Khrist. Ka bynta jong u ka dei ka bneng, bad ïa ka bneng ruh u ai ïa phi. Phi tip ne em? Ki jingdon, ki jingem ka jong u Jisu, ka bynta jong u, u ai. Phi phim donkam shuh ban trei shitom. Phi tang shu pdiang, tang shu shim, tang shu pdiang bad shim ki jingai sngewbha U Trai. Naba ha phi la ai na ka bynta u Khrist. Ym dei ïa phi tang ban shim. Kam dei ïa phi ban kmen tang ban ïoh. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, ym tang ban ngeit ha u. Kam dei ïa phi, kam long ïa nga tang shu pdiang, tang shu ïoh, tang ban ïoh thep tang hapoh pla, sngew kumba lah biang. Ka Baibl ka ong ban shah shitom na ka bynta ka jong u. Kane ka bynta ka jong u Jisu, kane ka bynta ka jong u Jisu la ai ha phi. U Jisu u la ai ka jingim na ka bynta ka jong phi. Phi mynta phi la ïoh ïa u Jisu, phi la tip ïa u Jisu, phi la pdiang ïa u Jisu, phi la ngeit ïa u Jisu. Ka Baibl ka ong ba ym dei tang ban ngeit ïa u. Ym dei phi tang ban ngeit. Phi dei, ka dei ïa ngi ban shah shitom na bynta u Jisu Khrist. Ko long kpa, ko long kmie, Ko ki khun samla, kylli lade mynta. Kaei ba phi la leh na bynta U Trai? Kaei kaba ngi la leh na bynta ka hima U Blei? Kaei kaba ngi la leh na ka bynta ka kam ka jingpynim ka jong U Trai? Kaei kaba ngi la leh na bynta ka gospel ka jong U Trai? Kaei kaba ngi la leh na bynta U Trai? U Trai u ïeit ïa phi. U dep ai la ka jong ka jingim na ka bynta jong phi halor bynta phi. Mynta lada phi ïeit ïa U Trai, kaei kaba phi la ai na bynta U Trai? Kylli lade. Peit ïa lade. Ha phi la ai mynta U Khrist, ym tang ban ngeit, ban shah shitom na ka bynta ka jong u. Nga ong ïa phi, lada phi shu sngap jar, lada phi shong suk, hynrei nga ong ïa phi, ap ka jingma. Kynmaw ïa ka jingbishar kaba khatduh. Ynda u la khot ïa phi da ka kyrteng, ynda u la khot ïa phi da ka kyrteng, un kylli jingkylli ïa phi, kumno phin jubab ha ka jingbishar kaba khatduh? Nga ong ïa phi kane kawei, ha kata ka por phin jubab da kumno phin jubab? Phim lah ban jubab da u thylliej jong phi. Phim lah ban jubab da ka jingkren ka jong phi. Phin jubab ha U Trai ha ka sngi jingbishar kaba khatduh. Ki dei ki jingleh jong phi, ka dei ka jingim ka jong phi. U Jisu u ong ba naduh ki por kaba phim shym la ithuh ïa nga, nga la ithuh ïa phi. U Jisu u ong kumne, naduh ki por ba phim shym la jied ïa nga, nga la jied ïa phi. U Jisu u la jied ïa ngi, u la jied ïa phi. Ka jingjied ka jong u Jisu ïa ngi, ka jingjied U Blei ïa phi, u jied ïa phi ban shakri ïa u. U jied ïa phi ban im na ka bynta ka jong u. U jied ïa phi ban shah shitom na ka bynta ka jong u. Nga ong ïa phi, ka por ka dang don ïa ngi, ka lad ka dang don ïa ngi, ka kabu dang don ïa ngi, ïa kaba ngin im na ka bynta U Trai mynta. U Jisu u long bahok. Ka bynta ka jong u ka long ha phi. Da im hok, da ïaid hok, da leh hok. U Jisu u long bakhuid. Phi im na ka bynta U Khrist, im da ka jingim kaba khuid, ïaid ka lynti kaba khuid, sumar ïa la ka jong ka jingim ha ka jingkhuid. U Jisu u long U Blei ba shisha. Phin im na ka bynta ka jong u. Phin kren ïa ka jingshisha. Phin im ha ka jingshisha. Phin ïaid ha ka jingshisha. Phin leh ha ka jingshisha. U Jisu u long U Blei uba pynim ïa nga ïa phi. U Blei jong ka jingim kaba bymjukut. Haba u la pynim ïa phi, haba phi la ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ïa phi la pynim, phi la pdiang ei. Hato ngi khapnah ban shim tang ïa lade? Ngim treh ban ai sha kiwei pat ki para mynsiem kiba kordor. Ka bynta U Khrist la ai ïa phi. U Blei jong ka jingsuk. Ka jingsuk ka jong u la ïehnoh, u la ai ïa phi. Ka don ha phi ka jingsuk ka jong U Jisu. Ngin im bad ngin ïakmen ha kata ka jingsuk ka jong U Trai, ha ka jingkmen ka jong U Trai. Ong ïa phi ha kane ka por, ki jingleh jong phi, ka jingim ka jong phi, u soh jong phi un jubab ha ka sngi jingbishar kaba khatduh, ynda u la khot ïa phi. Mynta kaei kaba ngi la leh mynta U Trai? Kaei phi la leh mynta U Trai? Jisu u jied ïa phi ban shakri ïa u. Hato mynta ka dei ka jingim jong phi, ko ki long kpa ki long kmie, phi la shakri ne em ïa U Trai? Lada don na pdeng phi uno uno ha kane ka por phim pat shakri ïa U Trai, shakri kloi ïa U Jisu. Lada don na pdeng ïa phi phim pat leh ei na bynta U Trai, leh ei ei noh na bynta U Trai. Ym tang ban ngeit, ban shah shitom ruh na ka bynta ka jong u. Lada phi sahkut tang ha kata kaba ong nga ngeit, khlem ka jingleh, Kata kaba phi ngeit ka ryngkat dor bad ki bym ngeit. Kam don jingmut ei ei ruh em ha khmat ka jong U Blei. Ha kata ka sngi phi lah ban ong, A Trai, A Trai, nga la ngeit ïa me. U Jisu un kren ïa phi. U Jisu un ong ïa phi. Pule kata phin lap. Gospel jong u Lukas, 6 lynnong, dkhot ba 46. Balei phi khot ïa nga A Trai, A Trai? Balei phi khot ïa nga A Blei, A Blei? Balei phi khot ïa nga Jisu, Jisu? Phim leh pynban ïa kaei kaei kaba nga ong ïa phi. Kaei kaba U Jisu u kren mynta? Kaei kaba U Blei u kren mynta? Ka jingkren ka jong U Jisu, ka jingkren ka jong U Blei mynta ka long, ka dei kane ka ktien ka jong u. Ha phi la ai ne ka bynta U Khrist, ym tang ban ngeit ha u, hynrei ban shah shitom. Ban shah shitom na ka bynta ka jong u. U Paul u kren Philippi, 1 lynnong, dkhot ba 21. Ïa nga kaban im ka long Khrist, lada ïap lei lei ka long ka jingmyntoi. Nga sngewtynnat ka jingkren u Paul apostol ba ong, nga te nga la dep ïap lypa. Hynrei kane kaba nga im dei U Khrist uba im. Bad nga im, ym dei shuh ïa lade. Ym dei shuh na ka bynta ïa lade ba nga im. Nga im na bynta U Khrist, na ka bynta ka jong U Jisu. Kata ka jingaiti lut ka jong i, bad kata ka jingaiti lut jong i, bad kata ka jingkheiñduh ka jong i. Shisha nga ong ïa phi, lada phi bud ïa U Jisu, lada phi leh ïa ka mon U Jisu, hap shim ka rai ïa lade ban len. U Jisu u kren ïa kata. U Jisu u ong ïa nga ïa phi ban len lade. Gospel Markos 8, dkhot kaba 34. Uno uno, kano kano kaba kwah ban shah shitom na ka bynta ka kyrteng ka jong nga, kwah ban im na ka bynta ka kyrteng jong nga, kwah ban shah shitom na ka bynta ka jong nga, kwah ban leh ei na ka bynta ka hima ka jong nga, len ïa lade. Lada ngim pat lah ban len ïa lade, ngim pat lah ban leh ei na ka bynta U Trai. Pyrkhat bha, ko long kpa. Puson bha, ïit bha ïa lade, ko long kmie, ki khun samla. Uwei pa uwei ba ïohsngew jong kane ka por. Namar ngi tip ha ka jingbishar kaba khatduh ngin poi. Ynda u la khot ïa nga, ynda u la khot ïa phi, phi ju puson ju pyrkhat ne em? Ka jubab kumno phin ai? Ka jubab kaba ngin ai, ki jingleh jong ngi, u soh jong phi. Te mynta, kiei ki jingleh jong ngi? Hato ngi don soh ne em? Peit ïa lade, kylli lade. Kiei ki jingleh ki jong ngi? Kiei ki jingleh ki jong phi? Lada don na pdeng phi ha kane ka por kaba kynta, phim pat leh ïa ka mon ka jong U Blei, to leh noh ïa ka mon jong U Trai. Lada don na pdeng phi ha kane ka por kaba kynta, phim pat don u soh jong ka jingkylla kaba mut. Phim pat don u soh ïa kaba U Blei u donkam ïa u soh. Mynta phi sngewthuh, phi la ngeit ïa U Blei, phi pdiang ïa U Blei. Ban shakri U Trai ruh ngi shakri khlem soh. Shu jyrngam tang ki sla, shu don burom tang ki tnat. U Blei u donkam ïa u soh. Hato ngi don soh ne em? Ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, to shakri kham bha ïa U Blei. Leh kham bha ïa ka mon jong U Blei. Kohnguh kham bha ïa ka mon jong U Trai. Pynsngewbha ïa U Jisu. Kohnguh ïa U Jisu. Pyrkhat bha. Puson bha. Lada ïa nga ruh, lada ïa phi ruh, kaba sngew shyrkhei bad kaba i shyrkhei, ynda u la khot ïa nga ha ka sngi kaba khatduh, ynda u la khot ïa phi ha ka jingbishar kaba khatduh, kumno ngan jubab? Aïu ngan jubab? Kaei ba nga la leh na bynta ka jong u? Kaei phi la leh na bynta jong u? Kaei phi la shah shitom na ka bynta ka jong u? Kaei kaba ngi la shah shitom na ka bynta jong u? Ko ki hynmen ki para, shuwa ba un wan, shuwa ka jingrong noh, to ngin shakri kham bha ïa U Trai. Im na ka bynta U Trai. Ïaid na ka bynta U Trai. Kane ka khubor nga wanrah hapdeng jong phi, kiba kloi ban pdiang, kiba kloi ban sngap, kiba sngew donkam ïa ka khubor. Kane ka khubor nga wanrah hapdeng jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ngin Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por na bynta ka burom ka jong U Trai. Nga kwah ban duwai na bynta ka jong phi kiba sngap, kiba shah shkor kane ka khubor kane ka kynta, ba U Blei un ïarap ïa phi. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap ïa ki khun ki jong me kiba sngap, kiba shah shkor jong kane ka por kaba kynta, ki pdiang kane ka khubor ka jong me. A Blei, ïarap ïa ki, isynei ïa ki, pyndap ka jingthrang jingsliang ka jong ki. Ki ïohsngew kane ka khubor. Naduh mynta kin shakri kham bha ïa me, kin shah shitom na ka bynta ka jong me. Kyrkhu ïa ki, A Blei, ha ryngkat kane ka khubor kaba ki ïohsngew. Long ryngkat lem ka jingim jong ki, ko Pa. Sngewsynei ïa ki Jisu, leh isynei ïa ki Jisu. Pdiang kane ka jingduwai jong ngi, ko Trai. Kyrteng Jisu na me nga pan kine baroh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un long ryngkat lem bad phi na bynta ka burom jong u. Amen.